Hadin ke jing yo pediang ya ke jing ujor na ki pai ba halor ke jing sya penjot dusman ke klau rai ke badan handong po ke dor bar rai nong po kalami isakmat ban ai ke jing maham ke bating ya ki break badan kti ban le ya ke ni ke kam haba keren cikilat pathai khubor ha lai tarik ujembang arajar arpusan uba linos lingdo ke rai nong po lembat ki longsan mansan loong bana ka daw jong ka jing rep jing riang ka jing pampathar ki ding ki se mat ka jing thang dusman ya ka te ka klau kala penlong ya ka te ka klau ban terkhong mat ka balabu jing maru ya ki marat ki mereng mat kham tam ka jing terkhong mat ka jing du jong ki telong umbam umdi ulia thu ba ka dor bar rat kala shim ka rai banadu mentau snem anam sha shu ya ki nong rep bakin thong ya ukwai usansar bat usit kumala de ban khang ha ki por ki baladem namar kini ki jing thong ki dei ki ba penrengat ki telong umbam umdi kador barat kala rai ban khang persya sisindon ya ka jing ya di yathit jaka hapo ka te ka klau rai ya ka bala tip kum kata ka di serlei bala khang ru ban ai pateng ni ai wa shi ki wei pat ya ki lum bat ki lingkha rep ban penlong kum ka kam khai ya ka klau rai hadin ka jing yo sibun ke jing ujor na ki pai ba halor jongka jing terkhong jong ki lum ki wa ka jing sedang ban rengat no ki umbam umdi bakum juru ka jing penjot pathar ya ki klau ki petap da ka jing pom ding pathar bakum ju da ka jing thang ding klem akor te ngiwan chne chkhmat nak banta ban penpau chapi baro inong chong snong khamtam ya ki nong rep ki barep ha jaka jong ka rai nong po te nakaliang jong ter parai ngilabu ka jingkhang persya ya baro ki nong rep ki barep ha jaka jong ka rai ba nangdu unem snem ajar opsan winom sya su banthung ya ukwai usansar bat usit nama kini gilong kita jingthung ki ba panterkhong ya kalum kawa ba kumju uru ni pentip pai ba sabaro ki nong rep ba kidei bendon da ka jingtho da ka lane ka kot ka ba layo na karai ban kum ka ban ajing bit nam ta bakin rep te kino ya kito ginong rep ki badon ka jingtho na karai layo lupa ha kidei ban don longru kita jingtho ki ba don rengkat ba ki jingtho ba ka jinghe jong ka area te kador barai kapentip bana pai ba sabaro kinong rep banane sakhmat nginom ithu su ya kito kinong rep ki basurep klem ka jingtip nakarai nongpo te kador barai haju kopor kapan bana ya kaneru bala ngila khang persya ya ka jing ya di yathit kumbang juong lane tip kita ka di serlei ne ai pateng haki wei pat ya ki jaka ka baka rai kala ip panrep basusu la khang persya ya ki nong rep bakin IY ya ki lum lani ki jakarep jo ki shaki wei pat namar babun ki basim kabu ban penlong kamai spa lane business lengba ki jaka ki blaki yo panrep nagarai da ka baki IY shaki wei pat te kino kinong rep ki blarep slam ne jan ki bron kam ya ka jingtho jingtar nagarai lane ki bron kam ban renew ru kila banwan mi sa office rekam jong ka don barai te ka don barai nongpo kalamna tang ru ya ke ba pom ding pathar ban thang klau ya ki klau ki tap bat kino ji penjot ya ka mariang te lada ngilap ya ki bele persya ya ki jing patha jong ka don barai haneng ka don barai ngasle ya ka badon kam pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte kamet Namar kata habat thiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shet yaki bale hi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya